Wan bar saki yak opening ceremony jang ka FIFA World Cup 2022 ban pen I dak jan screen ha sning side sning ha green lawn farm and resort. Nak bentai ki jingtip pun shiki number nyo not prasan kendai ar pra kendai henriu bat pra nyo san ar kendai prasan san. Ka jing pen kre nak benta ban penlong ya ka jing kop khwai dok ha ka ba on sa penlong ha ka ar po henriu tarik November ar po ar ha ka pung rong mesek hari boy district syat kalayat ka jing pen kre ha ka ba ka step jong ka khat pra tarik November ar po ar la de ban the dok ha hadu hnyo quintal ha ka pung ka bala pen kre nak ka benta ban penlong ya ka te ka jing kop khwai ha ka ba on penlong ro ya ka lucky draw ka balabu ya ka khusnam ka ba on ai da ka kali bolero ऊपर ठीक है हाँ अच्छा से itu ऊपर पकड़ो like हाँ Tur lah ya price ya. ठीक है digital stop Ha. Boleh. Dekat banyak dia. Oh, lihat tu. Oh dia. Kalau ngadam ne. Ngina ka liang jong ka snong ringkat bat ki member snong bat ka to kini ngot ki pai ba nong chong snong ngilawan ban sakhi ya kane ka jing palai dok menta ka step keba inspenjai da iba es masing ha ka arpun rutarik te kumta la kerpat iki pai ba khamtam ki rawan ki bon chim benta ha ka arpun rutarik ba phin pek ya kane ka jing palai dok ta ka step ngilai I ringkat bat ki pai ba nong song snong ngilai I ba katkum bala thok hapo notice iba es masing la palai kumban nyau kental to nak leng jong akum u es masing Ulupnya ini ka competition namta ka arbitrary kumba la penbena la flash haki notice beper ba on hedo ka khat praterik mentak step por nyoba je teki pajba jong ka snong ro kilawan sakir ba snong ro idon ngakit bok riang phi kibuan ban esim menta ka teki sengi jong ka arbitrary namta ka bam kadi ngalapen biang nangta kaying sa rong lapen biang kaying ka babiang lapen biang kidon lightly ki southly ki guest house nangta ka we kaying ka bang lupa bat ka bam rong lapen biang kublai sibun kublai sijar ngo ipi barok khoj kibes ngewe kni ka jingkren jonga hakane ka por ka nakamta ka bai khwai ka long ba si tiken ka long sijar namta ka fishing competition ki price kilong silak 1000 ka benengkong silak 1000 ka baar silak 1000 ka ba lai silak 1000 ka ba saw silak 1000 ka basan bat basan 1000 ka ba henriu tenamta ki consolation prize ki don hadu lai photole bat ba ki consolation prize lapia halai tele ki group kabenengkong kolong group A B C bat ha ka group A ki don khat pratli khat praspa marway spangut grup C khat nyau spa marway spangut grup D khat ruspa marway spangut bat bah kata kesengi ngan pendek kai ru ya kalukidro bat ya kalukidro on ai daka bolero ka bolorim henry tip top condition te ka bai tiket kalong tang lai spa dengka banengkong bolero baar 1000 balai khat 1000 basau 10,000 basan 10,000 tang kita kijing permenana kaliang jong aku menung penjaj